Yeroitra. Thì con ai ngủ yêu lấy ban ngày cũng lấy pibaro ha terteng ke bagian badan bor trong drive leng yo ban khu yang hilang paro dan ke khu ke trong thì ngong ye pi man singu fry bangan terteng ke jin kai pang pi terteng ke trong jisu thì han remen si balang ngai i pau ba kadon ke jin ya duai hang ne thì ngak perkat ya kata ke ji i pau ke trong nga dengan sungguh bah untuk wak ini begini ya pelong ya kajinya seng duai dia bang lapun ni pensyai ni aku atau ni sa ada i jinya lami kajing duai te ngakwa bangan ai lengkot kajing hikai pang kajing duai te nganget kalong kajing kurkui pilang baro sebentar kami kene dan ai te kajing hikai lengkot te pensyai patin saya lami kajing duai syaprang te hado nhiều phong minute đi ấy thì ai cái trình đuôi thế cái đây học bên ta các bạn nghi cùng cái Kristen nghi don cam ban don ya cái trình ya đuôi lang amen thế nomor kata hak cái trình sen cái jong ngin juk kami penlong thế nomor kata kata ngayu i thế hak don hi untuk cái này cái trình ya đuôi lang hak để ban don hi kat bayalam uturai sistem kat nosin ni di bandon tambah ying hasil pat ni di bandon ya kan ni kajinya duai lang amen te kebot ying hasil ha bandon ni kajinya duai lang nama kajinya duai lang belum kebo te le se ying jong ki don kiba kloi ban ya duai lang nama teng don kiba wan mit palat lane kila hap hidang step kimla te henry amut laimut kiba kluot ya kapor kila hi ban ya shimbenta ya kata kajinya seng duai te kebut hakap kamera pedeng pihak bandon hi kawai kajinya duai te let's say pi duai marwai te henry lada kita ki ban light luat pat ban ya wan ban ya join lang ba pi ki join lang hakan no ka kamera pedeng ka ba pi ya duai te ka ba pi duai pat marwai hapo ka kamera tia ka jong pi ka tu ka de bela ka jong te don kami kajinya duai lang no ka tau pen ipawi ngamen si balang te namar kata mas ngudai baginya penlong no e kini kajinya seng duai mentaga sni te pila man le unta hayeng jo pila da ki ya peloi por barok ban ya duai lang haye pila ban khot lang ya ki te le se ka kam ka jo ki wan da mi pila hak hidang step kimla le se kam ya biang le ya ka por te la da pi dan tang marwei ru le jisu udon rekat bat pi tang ba ka ba pi duai hak kamera pedeng bat ka ba pi duai hak ka kamera thia kawat kan ya la ka jong te han raya ka ba phim yo pa kata kala to ple hi kalat ha ko e kasni te la da pi duai pi hap ban da pendan kam bat ka tien ka jong ple dei namar kata kata ngaju hi ka ya pi bara bo ka pin long kita kiba kumdo kiba puli bahai ka tien ka jong ple nama pi i na Matius kalau nong basau berkat ke bani kong ter pi kumno ho jisu ula duai sha jing et jisu ula duai sha jing et ka hikai gi bangi ru ni don kam ban duai tala pila ban sha jing et ka bahala da pimla lele re uble thau ya kata hare pisno tho hi ka met jong pila ne em ban sha jing et namar don ru ki babla ban sha jing et kita sha jing et kira yo gastric te kam dei ba pen sha jing it ben henry kat pa ya lam utrai la da uble ubo ha pi ba pen le ya kata la da ka met jong pi ka ya sha ba pen sha jing it le ya kata la da pim la te ga ngam pen bor ya kata te ha ba pi duai pi ha ban benan kam da ka ti na man ngi i jisu ha ka por ka ba usetan u wan man pen shoy ya u hai bentang ba utrot namar jisu ula tangan ku mu preo te henry jisu ula job da ka ti ka jong uble te namar kata kino kiba her ma banduai la da pepuli pa de tin ka jong ublei kamot leno e kata ka jing duai ka jong pi namar ka long thik kumba pilet panelet ma pi klemra ya ka wat lam la ne ya ka renti la ne yu knam amen te kamot ka tin ka jong ublei ka de bandon be namar kata ha pi duai penan kam ru pat ka khot bible te kan long ka jing kurku te haba pi sedang i ka jing duai ngan hika ya pi kan ni kalong ka badan kam ha ba ro ki Kristen namar don ki bom tep ru ya kan ni karukom banduai namar ba kumbang ong ya pi ni de banduai ni de ban puli ka chin ka jong ublei bat ni de ru ban ruai bat uji su jong ni ru u ya ruai amen ni ne pet na Matius kalenong aba alpun riu kaduk hat
kau ka ong no ka tien ka jong ublay te haba kilaya wai sam kilaya let no sha ulo pole ujisu wir wai sam kamot ka jing wai sam ka dei ka badon pa kini jing tem ke jing po man te ujisu jong iru de ubar wai te ngiru ni ha ban wai te kum ni hi kumpangi penlong ji seng ni polisi de khot ne ar khot ne san de khot chwa pin sedang ya kata ka jing seng duai la pidon marwe ne ar ngot ne kat ma pidon ha ka kamra pedeng ke jopi pin puli ken kumpala polis sedang da i pen syai men ne andala da nang to te pisar wai ken ka jing wai ru mde pin wai tang ka wei ar tali pin sange no te pila ban wai san tali ne riu tali ne kat ba ya la mutrai te ka jing wai pat menta pin yo jingot na ipin syai menta ipin syai ini lam ya ka jing duai te ka paningkong dei ban aingo bat ka baar dal dak aingo bagi ni ban duai bagi la ban pen snow hayo play te ka pen kot ru ngin aingo ya ka ka bagi la dak ban duai na maru play chungi ulong play ba jupa ngin aingo dupa wat hawa ngin pat yo ka jupa ba man te kata kalong ka badan kam te kenapa pin yo iki matching duai tu way prostan udah ban le ya kata uhap ule bible uhap ban duai uhap ban ruai te pinam tip ya ka rukom ban duai te pin syai in long kanuksa menta pat man la kasngi le ya kane te usetan onom la ban rung sya ka ye ka sem ka jong piaman ha ko kasngi ngala yo ipau te ihmen jonga iba hedo te iyang hati haba bat dahadin iwan shayi jungi wan rung hani hiyeng i ong yenga ani ngali i kita ki setan si bon ha ki bariam jong kila yale rung kini ki para marjan kila yale rung rung lapen kul mari kan ke yeng kini ki para marjan te kila yeng sahani hapo surak ban rung shani si yeng jungi te henrai kim rung rapat kisuya yang sa hatu habar te ngala perkat balai kini gibriu kimnut ban rung te lawan rung hani hayeng badi yong ngayu i ba pidang ya duai na markata kitu ki setan kitu gibriu pemaman kitu gibriu setan kim shimlan lut ban rung hapo joga yeng jong pi man te lada pi ya duai de man la kasni hadu kajingwan arsen ka jong try kamot ba ublay unyo ban kurkui kalong ye kalong sem ka jong pi un pelat na ki par khoi ki jing tenjo ngim la lat ye kata na mangi dang long tang ki breu man la kasni ka thma ka dan ha ka jing ka jongi han re ni hap mani le thma da ki ne ki lai tli kata kalong ka jing ruai ba ka jing ruai ba ka jing pule ka tin ka jong ublay man wat nam penyak la ye ka ne pin kan ma nem ka kan ro Jericho ru la khlam da ka la kelam dah kebayar wai, aman? Baru jisuru lengpa ki jing duai ki kampak ki jashi bon ba, bat dah ka tien ru haba ukren, ikan riak ki baro, aman? Te kini gilai teli di bandon haba jingem ka jopi namar kata la pinlet ye kene ka jingkur ku kan wan lap haba yeng ka sem ka jopi. Te kumbang ong ye pi nganong bokut namar ngilong ki breu ki ba. Dang telot teles kam ke jompi pimla to ble ma if hi henre ha siu try na marbangi ya shong lo hayen tingilahi bangi ya le ya kata la pimla e ban le man kasiru ha siu try ba ya shong hayen te hajaga bangi ya shong ka ini ya penlut por no pat ban ya duai lang shi bahaye shi bahasem te kan wan rai ka jingkur ku namar ka jing duai lang kalong ka badon kam namar bangada yo ihi men si balang namar kata ngala phone no yi pensyari yi tho kap tu kan ne te kadai kani ka man ka jong ublai hi bangini penlong yi kani ka jinga sing duai pa ka long ka jingkur ku yi pilang baro amen betong ini ayu la ka long ka baling kot ka bangala yo friendship hi hallelujah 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 blai bagi chungang ayu blai pa wa kam ding naman me long le pa ha shi sha ra be ki jing kun pao jo me baro ka ra ka ti long ki ba shi sha ding ko pa bagi chung un ki ti ki jo me ki don kam atrai kana bagi tip ya ru kom atrai ra kum no ban shakri me kum no mani me kum no ban ro no prau ko ding so ba kun ki jo me blai bagi chungang la ka tin ka long ka baling ko ka ba yo ka ya slok ha ka ni ko por ki ko pa ki chungang na bagi ko ye me bagi le atrai ra ye ka ni ki jinga sing du wai ha ka ni sni ka ko pa bagi chungang kum ta atrai kana ngada IT no e ka por baro ba sa ha ki sang ti ki ba ko ki jo me yo no me ko ro pan to te ka ba ko ki jo me Jesus hallelujah